Ka Coordination Committee ke bakmi ya ki jaka kaput ke badan hajan kau kiwe pat kiri CCIB keladap dak jing lengok aba we negit khot jong ka skor committee ularai ban eno yaki pan pedang yaki jing terwa jong ka sarkar ban ker saina ki jaka kaput haba kren ha ka jing yalang jong gilat pathai khubor ke chairman jong ka CCIB kong sukken jai merchang ilaong baka sengkam persya ya jing ker saina ki jaka kaput rei ilaong pat ba ka jing ker saina ka de ban poi ha ki zero line bat hadu shispa san phoyat ilaong baka de ha ka lai trik no pra arhajar fuar ba kilalap ba we nekit khot ka core committee jong ka CCIB ba wan salan dhar ila pedang ya jing terwa ban ker saina ki jaka kaput ni kamsilam ya ka ban respond ban react namar ba ni perkhat ba ninda perkhat sadi paki ai ke lese ke long khat poe ka ba ya de jembot ka ba ya soto rei ka banang ap ta ka nang slam wala ka da kamsilam makanaro gipen sai pigi pai pa pinje pigi jing sisha kaduduk mantang mene kendai nakasis pa kitrai jaga ki nonglep ki badan border ki domlang dekat bagi ki day ki gitu ki pasain ke petition bal hapok tuat Menteri